Da ka ba pen pau ban kan long ka ba e ban yo biang yo brio ba sempang kum Reverend PBM Basaïawmoit u balak lat no aka khandai te rampang arajar arwar u Dr. Bremly WB Lingdo founder but CEO ka Worldview Impact Foundation ula pen pau ka jisosi ka bakrau ban yo sngo ya kani khubor bat pen kan mau bolai kynduh khatduh bat Reverend PBM Basaïawmoit ha ka singitep ya karat ba persya ban ti uranium i Meiieid Spility Lingdo langren hadum isian habai kran da kapun Dr. Bremly ubadai Ustad Mariang uba jupen pau persya ke jing sngi ki ban mi lengba ka jing ti uranium kuma jupen pau Reverend PBM Basaïawmoit ulo ong bo Reverend PBM Basaïawmoit lambat uba hopping stone lingdo hakipol jengki kilawan ban yakren ya kani kamat persya uranium syabari kata sya Austria ulo ong ba kum ki samla ki yait ya kadenjat jeng Reverend PBM Basaïawmoit i Meiieid Spility Lingdo langren bat ba hopping stone lingdo banong em ya ka jing ti uranium ha ka jala ha ka jing pe jonga la kham shi tom ban yo ki reu rong ba ki barat ba shisha kum i pastor Basaïawmoit ma i bat i ma hoping ki la long no ki international figure na ka jala jongi ki bla lek ban represent ya ka jaj ban reu jongi ha ka world uranium hearing ka balong ha Salzburg Austria ha September ka khandai spa khandai pu ar baro ar ngut ki la long against ya ka propose uranium mining na do kitu ki por ki bang idang ila hill state na tip ya kata but kumta ter ki la tibet ila de ban pule ya ka e ka jing sneo ka ban wan ha ka jala jongi la dangi ailat ya ka sarkar ba kan ti of uranium kila lek ban pen pau ya ka jing sngo jongki ha do kane ka international forum ka balong ha po Austria hau khandai spa khandai pu ar ting mangiru isam lang yo man sim na ka jing ele jong i pastor Basaïawmoit bat ima hopping barangut balai bam kwai hadwaru blay mangiru house nem khandai spa khandai po khandai hau me ngilaya demonstration na ka International Court of Justice ka badan hapo The Hague hapo ka Netherlands ban ya kumba shpo sngi but ar hajar ngot ki khna samla na ka prathai barok away sha do NATO headquarters ka badan hapo Brussels ha Belgium ban demonstrate against kini ki nuclear weapons mo ka 2000 walk for nuclear disarmament te baro ar hajar ngot ngila ya sha kem ha khamat jong ka headquarter jong ka NATO ane ka North Atlantic Treaty Organization but ngila ya sha thep ha ka stadium sha set ha ka stadium ndrei suppose ngi hadien pat u General Wesley Clark Supreme Commander jong ki Allied Forces jong ka NATO ulapan kut no ya ka jing pen ha bom ha po Kosovo ha tu ka por ba dang long thama an mangi bar khaki kena samla ki bla sha kem sha set ha ka to ka stadium ha po Brussels ngila ya celebrate pat ha po Paris te na sngotenat ban yo kanika jing I men sim na ma hoping but i pastor Basaïawmoit namar makiru par bigidangya samla kila ele kumne kumjo hi ban ya dai la ka jong ka jai ben riu na ka jingti jong neu par po khanduh uranium ka jingya kynduh ka ba khatduh jonga ba i pastor Basaïawmoit ka long ha ka sngi bang ya lek on tap ya i Meiieid Spility Lingdo langren ha domosiat ha ka laipo wei tarik jong u Oktober ar hajar arpho ngannum la ban klet ya ka jingkran aimen sem jong i pastor Basaïawmoit ya ki khon ksiu bat ki khon miao jong i Meiieid Spility Lingdo langren bat ya ka jaj langren barok away hi ban bot den ya ka jingyalam jong i Meiieid Spility ila ong ba barok ki long yeng ki long sam ki deban yang scam na ka benta ka jingyale ban bot den ya ka e ka ba ila hikai i Meiieid Spility ila ong ru wat num pendekut yo kenjeri uba ila sedang i Meiieid na do ki por khat khandai spa nyo pho ter ila ong ru hakabakut ba ma i bat ka seng KSU bat ki wei de ki seng balang kin dang ya don rengkat
ban num pendekut yau u neu kunjri uba ila sedang bantan i Meiieid Spility na do ki por handai ban yale naga jing shale ben bat ka jing nyo ben jong ka sarkar bat ki wei de ki seng ki ba sneo I pastor Basaïawmoit ila long u minority rights activists la ne u nong yada jong ki reu red pat banyale na kabenta kabangi ong ki indigenous peoples bat ki pat kristan ha ka jela Meghalaya bat kari India hi baro ka way nado ki por khat khandai spa prapo terter ila long u chairman jong ka KGP synod jinga seng samla ila long ru u president jong ka heritage environment and status protection organization kabangi khot ka hepso layalam bon teliki campaign kablong persya ia ka jingti uranium ha domosiat ha West Khasi Hills Meghalaya menchua ila long ru u convener jong ka Khasi Jantia Environment Protection Council but nado usnam arhajar khatlai ila long u vice president jong ka National Council of Churches hakari India barok away haka jingye shem ka jonga la palat post namenta ka bangai itu ya I pastor Basaïawmoit ngala shem yo I bai long u brio u badan ka hok bat ka buram bat u ba ye yo blay kumang yong mo a man of principle la kham yar bandan kum kini kin nong yalam hagane ka juk ka bang im menta ka jing klat no jongi Reverend Basaïawmoit kalong ka jingdu ka ba kraw ya ka jilla but ya ka judgment riu hi barok away I Reverend Basaïawmoit na do ki por bay dang samla I long I briu ba iya ya la ka judgment riu ba ya ka ri ila join kam way na the court jong ka non-violent direct action volunteers hakitu ki por ban sedang ka jing ya ki ila Hill State na do ki snam khat khandai spa an repo ter Paparu ila long way na ki nong yalam jong katuka non-violent direct action volunteers uba training ki samla bat kan thai bat chenrang kumno ban pan kre ila de bat pan yada ila de haba ki sha kem ne sha le ben ha ki pulit asam ne ka jing yale Hill State kelas dang na do ki tu ki por kumta ter bat ka de na ka daw jong ki samla kum I pastor Basaïawmoit bat ki we de ki bala khlat no kabala ai ka jinglat lo jungi ban yo ela ka jong ka state Meghalaya ka bangi dang shudap rakhe e ka jingdap sanpos nam ha ka arphuai terek u January arhajar arphuar na kwa ban pha kane ka condolence message na bilat na ka benta ki bahayeng ki bahasem ki paralok ki parajor bat baro ki nong krishan jong I late Reverend PBM Basaïawmoit ibala klat no menta ka sngi ka khandai terek u February arhajar arphuar lech suk pastor bat ublay on don rangkat bat pi